Khasi Hills Autonomous District Council hakasi baar kakat nyu tering mentau benai kan pelat pat ba ya ka project wat benya halor ka riti duster ka culture ka rukom ka rukom bat kindo ka sinshar khadar ka riambet ka lenyam ka jingsha tenrai bat kiwe haba pentip ya kan ye chairman ka research committee badairu executive member ba karne soshang uloang baya kani ka project an saplat pat ba do mentri rang ba ka jela Conrad ke sangma bat ru usembot mentri rang ba ka jela ba preston tensang nalor ucm ka KJDC ki executive member ki MDC ki kle nongsin shar ki riu shampang ha ka tho katar bat kiwe nikong nisap nga dap dag jingkman ban yato yaki pajba jong kanika rikasi ke jungi ba nakaliang jungi ka executive committee jong ka KHDC ni la jam sawipat u ngomer lane ka lentiya ke jungi ba kum ka council nilala ban pendep yaki project ki jungi hakabedai bat ka jingle ya ka jingwat benia lane le research halor jong ka riti ka dustur jungi kom bat kdo bat siap bat hakar kom kren ka ketin katlik ki riti ka dustur ki jungi ki bangia bot nakapor sa kapor bat napan benar hang ni ba nakaliang jungi ka executive committee ka la penbet ban penmi lane ban release ya kini ki project ki jungi lamba jong kini ki researcher ki ba wat benia nado kan mensum snam ki bangila court yaki bat menta pebon na kini ki nawat benia ki adab hakaban penmi no yaki court juki but ya kini kabangin penmi lane release kini ki court ngila yarai ban penlong haka khanyo tarit por lai baji janmit hapo state convention center but honorable chief minister Dr. Conrad K. Sangma inlong i chief guest but the deputy chief minister ba Preston Tensong inlong is guest of honor nani sembut kongsan ngindon kiwi ki he ki han kindon ru ki bangila khot ya ki principal jong ki college jong ki school ki universities ki sim ki rangba shnong ki nong thokot ki bapher bat kham tame kitu ki ba la jutho borbor spang ka jat beri ko jungi nakalong ka ketin ka tlit nakalong ka riti ka dustur nakalong hakabam ka di bat kumta terter but kani ka jing plat pa ba ko jungi yakini ki kot endon lang ro ki nong tho lani ki nawat nia halor ki topik ki bapher but kini ki kot ngin sala ban penmi palat lai putuli ki kot ki bang gila adab but kini ka sngi kalong ba kinong tho kini don lang rengkat but ki invitees rengkat ngi ki MDC ka EC bro kawai jong ka council but ki officer jongi kini don lang but kham tame kani ka jing plat kini kot kanlong ka sngi jong ka jing kemen namar ba kum ka jat ban riu kala yolat ban bu da ki jing tho hakir kom ki bapher na ka benta ka jing mentoy jong ka jat ban riu ka jing mentoy jong ka pateng ka banwan ban bu jing tho bin per bin halor kiriti ki dustur bat khantam halor ka khando ka siap bat kiwi ki benta ki ba nila ai ya ki topik lan ki subject bapher bakin wat benia bat kani kalong kajing toy kinong puli bat wat ya kinong thokot bat ya kajat beri bor kuwai na ka benta ki por ka banawan ya ki topics lan ki area of research
don kibala le join research ki don kibala laingut don kibala sangut don kibala marwero kasyong ha ka topics ha ka subject ka baki mut banwat laneti binya but don ki kumka National Law University kabaki involve Kambon don kiwi kiba ongno ta laingut angut but kajinglut hakani ka project kajing sya hadu mata katkum ka jingunjur ka jong Chief Minister Dr. Conrad K. Sangma ulai ngi kumba sanpulak bat kani ka pisa ka bangi penlut baik na ka mata ka bangi aya kani ka jinglut we kawi ka topik ni ai silak bat la don kiwi ba ki haban le eksperimen lan kiwi ki benta ni ai silak spojar bat ndri bubun ki nong le research ki yale tang na kaptaban le research kalong tang silak kawi ka topik bada ka jinglut hadu matang yim parla ban khen hadu ka no ka jinglut nomor ba ni dang ban siwi ki tang hadu ka 90% kamut 90% hajar don ki wiki nong le research ka bang dang la ban ai tang tumba 10% nomor ba don ki isu hang ni tai ka bede bat ki bank account bat ki ni tai bat nrei hadu mata bubun ngila ai 90% ya katkum ka jihkut jongi ka KHDC jungi lembaga research committee ka bangi laikut ba ngin aiswa apusan persen nang ta 90% de haba khadu dala da pelaj kini kot ngin sasiu saka apusan persen kan long 100% nani sispa persen kebalong silak tingka ki topics ki bang ingidon hadu life of faculty ma kidon ki bala withdraw no nomor ba kia kendu le sekijing kilawan ajeng tip sungi ban nomor ka basdang ngila jet iki saupu atliki area of research dan iki topics but kidon kidaw nomor ba kini ki benong thokot ki involve no ki bunkam no ki research kum hani hu la ni ki pat kimla su ban pendap ini kila withdraw no but hadu mata ka jingken jing bu jungi kelong kumba life of atliki area of research ki don pade ki bangim nginom la ban release kate kasingi katung kat ni teli namar ba kajin bompat dep jongki ban public ban penmi ya ki ko jongki namar ba kidang up you to number mo nang ta kidang kini ki publication kidang le kidang apa page ki ka publication borbor kim jule kulmar ki page swa ki haduk banda biang nang ta kisa print ya ki tu ikot but ngatrai hadu banda yu kandon bet life hutam teli ki topik sebangin doyo ban rilis hakati kasni kiwi ngin sale kamadin kamleli